Sai simpan na kaliang juga Good News TV gi pediang sobhaya pish kani ga program One Ban Money ye ka bagi yo ban puson ye ka ktin ke jong blay ban ngin yo ban money ru yu lingba ga jong por hingin skam bo blay yo ban kerkhu ngi lingba jong ni ga jing puson ye ka ktin ke jong blay ban ngi la ban yat ye ka ni sni baro ko we de ka jing don rekat ba de ka jing yalam ke jong o ka banta na ka ktin ke jong blay ye ka bagi yo ban puson ha ka ni ga step kadai ye ka bala pensyong nong rem na ka kitab Genesis ka nong ka balai ka dakhat ka bakhat ar bat ka bakhat lai kata ka briu ye ka bamela bu lok bat nga ka long maka ken ka bala ai hanga na uta uding bat ngala kumbam utau besen ula syukur nga ngaru ngala kumbam ka jing sngo le ranya la ki pom klam ka jing sngo rem kumbang ngala ong ye piminin ye ka jing sngo le ran bat ye ka jing sngo rem ka jing ye per haparing jing di ar ka jing sngo le ran ye la ki jong ki pom klam ka jing sngo rem habang ye pek ling ba jing ka ktin ka jong blay kan yalam ye ki briu ye ka ba ki kinum shim jing ket kle ye la ki jong ki jing le henrei ye ka ba ki kin no pen ban ye ki wei ye la ki jong ki jing le kumbau adam ru ula kno ya ka im ling ba jong ka ktin ke jong blay ka mangil puli mentan haba blay ula lap ye u ye ka ba u ula le pop ye u blay ula ong kata ka briu ye ka ba mela bo lok bat nga kalong kata ken ka bala ai hanga na uta uding bat ngala kumbam bat ka imru kala le kumju makaru kala kno bat kala ong utau besen ula syukur ya nga ngaru ngala kumbam u adam ula kno maka de ka im bat ka imru kala kno bade u besen u bala syukur ya ka kejing smo le ran ke jong adam bat ka im ye la ki pom kala penong ye ki bakin kno ye ki we henry ki kem shim la kala bomot satya kejing le ran ke jong ki ye la ke jong ki pom ka penong ye ki bakin kno ye ki we kejing smo le ran klam kejing smo rem kan penong ye ubriu ba un kno ye ki we un kno ye ki jing ye kan du ki jong u ba unum tre ban shim jing get kle ye la ki jong bakla ki jong u ka jing snu le ran kan penlong ye ki briu ye ka baki kin penlet jing mut ye ki ki belong shabar na ka control ka jong ki lani na ka ta ka jing la ka jong ki ban le bat kinum tre ban shim jing get kle ye la ki jing le ki jong ki henrei ka jing snu ram pat kan penlong ye briu ye ka ba u un la ban shim jing get kle ye la ki jing le ki jong u bat unum kan no ye ki we ye ka ba u ula le bat kan ni ka jing snu le ran kan penlong ru la dangi pek na ka kitab proverb kan nong ka bakhat khandai ka de khot ka balai ka ong yi ni ki kintien ki kitab proverb kan nong ka bakhat la khat khandai de khot ka balai ka ong ka jing biet ubriu ka pen baklai ka lenti ka jong u bat ka do no jong u ka bitar ye utrai ka jing snu le ran ba ka jing biet ka jong ubriu kan penlong ye ubriu ba un kan no am tang ye ki wei un kan no am tang shabar na u hende wat kan penlong ye uru ba un kan no ye ublei un bitar ye ublei kum ta ai kan step ye ka bangi ngin yo ban jet ye lade ba ngin yo ban tinjo ye lade ba ngin khni tho ye lade ye kita ki jing ya lenti ki jongi ha kan ga parthai hatungi bon sin ha ga jing em ga jongi ye ki jing le ki jongi ni shin ne am ye ki jing ket khle ban sno thu ban sno ram ye la ki jing bakla ne ni kloi ban kin no ye ki be ni kloi ban kin no wat ye ublei ru ye ki jing ya lenti ki jongi a bangin git ye le de ha kan ga step bat bangin shim ye ka jing ket khle ye ki baja ha ka jing em ka jongi bat ni nginum kin no ye ublei bat ni nginum kin no wat ye ki be ru ai ba ublei ling ba jong step on ye rap ni bangin la ban pusan ye gan ga ktin ka jong blei bat ngin shim jing ket khle ye la ki jong ki jing le bat ngin net shisha khmat jong blei de ka do no ke jing ba ro tingin le lang ho blei ye jing dwai
try Jesu ni ango ya mekin try ba sisien ba makran ya ngikin ablay lemba ka ktien ke jom mekin atry irap engi ken atry bengin yat ken Jesu e changa kita ki brew ki bas ngo ram ji shai la ke jong ki jing bakla ken atry ba ngim shim jing ket clear ru ken try Jesu kita ki jing bakla ke jongi ba nginum ken no ken try ki be nginum ken no ru ken Jesu wat ya mekin atry henry ken Jesu ngin perkhat ba pusan ko try Jesu iki ba ja ke jing em ke jongi ken ablay ba ngin klor ru ken try Jesu e jong man phai sheme ban mare shak ja ding phna ke jom ken atry ba shisha ko try bengin sedang man i ken try eta ki jinglong ki jingi ken atry ki bambe satya ba ka man ka jami bangin pinbet ya ka ta ken try namar ke e ka bangila ban pinbet ke de tang ya di hi ken atry bangin nom la ban pinbet ya nu ro ken try wala ding kloi ban ka do kti ki we ken Jesu ba kodor ada duai ken try bangin ka singi baro si singin pusan ya ken ka ktien ka jami bangin ya ro ken try Jesu ka mita ki briu ki bas ngau thu ken try Jesu ya ka jingi dei ke jingi pat me ken atry ni anyu ba mis ngau ki jing duai ke jingi namar ktang ba ton bor tam jong Jesu ki duai amen